kilat pertai kubur ke Ministry of Home Affairs jangka sokar kami kelapan pai ke MRSS Amendment Bill jang senam arja arpo yang kepala pas ke Legislative Assembly jangka jelas pada kebau Governor berim untuk kubur ulah pak yang kini bill syaka Ministry of Home Affairs di kerkum ka jingyo ke jongi lembah kilat pertai kubur baka mau kata MHC kelapa itu kabil kelapan pai kelai itu kabil syaka sorkar jela haringkat kikat tu kan itliki jingken tho ti kenang ban yashai babale ke MHC kapa yang kini kabil syaka sorkar jela bat ke baka sorkar jela kan le halor kani ke jingken tho dan ka observation jong ka MHC ngilayo bani kendu ya sembut menteri rangba jong jela iba perstun tunsung ban keli ya kata ka jing batha dan ka direction jong ka MHC Tiha kajing keren ka jongi nakaliang jongi ba prestun la penpau ba kaladon ke city kabelawan na po ka MHC haringkat ka jing penpai ta kabil bat hakata ka city ka MHC kalabatha ya ka sorkar jela ba kadai ban revisit ya kani kabil ya ka balapa sa usnem arja arho ya bang keli ya kidau kiba kita kidau kiba ka MHC ka ai ban penpai kelai ya kani kabil nakaliang joi sembut menteri rangbai la penpau yang iba ka MHC kadon kata reservation by day bakumnu bak sorkar jela kan menteri kami kini kendon banbu ya kita gigit langit lani ki kherdop ban check lani ban regulate ya ka jingrung jingmi jong ki beriu ki bawan ki wi pat ki jela sakani ka jela ka jongi ti ila pentip ru yang iba hak by day bakani ka kam nakaliang jong sorkar hakini ki sngi ki ban sawan kan sakhot ya kajing yalang ya ki stakeholders kemud ya ki seng halang ya ki seng sai tertib ki rupa mat batela ban ya keren halor kan ka city ka balayo na ka MHC bat ban thawi ki lat kilenti bakumno ka sorkar jela kan jubab ya kan ka city lane kai ka ba maka ka hab ban le kenang bangin la ban penting kena ba kan ka bill ya ka balapa saus nem aja arpo on la ban pentri kam lane ban yo ya ka sendo governor ti nakaliang ngajongi ngilapan ru ya kata city ka ba ya ka ba MHC kala phak nang ban nakaliang jong sengin yo ban ya pet benya ya kita ki observation ya ka ba ka MHC ka ai kenang mengin la ban ai jingmut ka sorkar jela ke ka ba ka sorkar jela kan le na tentang ba hatam ya ka kenang ban penting kenapa kan ka bil kan trikam ti ka jingya keren ka long katang nakaliang jong sembut menteri rangba ulah pentip yangi bahagi ni kisngi ki bah khmat un sakhot yangi harangkat bakiwe ruki seng halang ki rupa hikmat ka jela ban ya keren alor kan ka city bat hadin kata le sin nakaliang jong seng gen sala ban ong dan benjuba ki jing kita ki jing ajing mut ki mangi ngila ban ajing mut ka sorkar ti kata ka jing ya keren ka bangi ya keren mentang si bat habai kumba kalongi nakaliang jong seng ngila ong ba ki don artli ki jing noa ki jongi ka we kalong ba hadin maka resolution melapa sosnem ajak hak kendai ka sorkar jela kala phak itu resolution syaka sorkar kami mandawa bade menteri kami ka LP tinggilah keliru kai ke bajai ka LP pindahkan mah kini ki syua ka election hadin ke election syua ka election ngilawan banding kenduk sembut menteri rangba angkat tu bajing yaki ang teh po kerdop jong sekretariat ang tu kasngi la pula rengi ba menteri rangba angkat bat ki cabinet minister kin salit banding kenduk yo home minister bat yo prime minister jong ka jala jong ka ri India tila pentip yang iba chief minister haringkat bagi minister kilaya kendu ya hadu yo prime minister jong ka ri India bat habai di ba LP hadu mentah hadu tak ani khidmat ka sorkar India kampat ai ka jubab ka basyai la kam menteri kam ni am tin nakaliang jong ka seng sa sisin pat ngila banjur ngila ong yo sembut menteri rangba ba ka kamram jong ka sorkar jela bat jong ka yim dor bar thau ai hebro ko wela ni kin ru khomut ki amli kamdei bancukut tang ka bapa se ka resolution ringi kwa ba ka sorkar jela ka dei ban yalam nakhmat ban penting kena ba ka sor ban pensu thu ya ka sorkar kami ba balai kum ka jela bat kum kirit pa ka ni ka jela ka jong ni don kam ya ka LP ti nakaliang ka jong sembut menteri rangba ula ong ngi ba kajing ya kajing tiet ya kajing khang jong ka sorkar kami kampat kut nakaliang jong ka sorkar jela kandang ya le ban pen kenmau kandang ya le ban kentu ya ka sorkar kami bahkan menteri kami ke LPD in the meantime hakani ka hakju ka poru ya kata ya amendment bill jong senam arca arpo ka sorkar jela kan study bat kan sakhot yang yiru ban ya keren bat ban ya flu jingmut halor kani ka jing tho ka belawan bo MHC kata ka jing ya keren jongi Ini bagi MRSSI aja khandriu ka an mo jong sneu aja khandriu ka stan jong ka seng ka nongrim ka seng ka yeng nadu ka stang kalong ba kani ka bil kamdan ni kita gi beniat ki bala bante la kame ka jingrung kerthap jong ki beri ki banapa
Kaya kebangi yo I lomba kanikaan kalau lomba kadi tang kata register ke ban bu jingken ye kinong sawai. Kamde ke register ke ban bu jingken ye kibri kibawan nasaba. Namar hakani ke marasi arja khandre umde tang kibri ki banabar ki ban syak bu jingken. Kindir ki jongi kibawan kiwi pat kisnong ki ban wan sawai. Hakani ka khamtam be hapo nong ba shlong. Tengi ngi ken makani ka an kanom trikam de lele do am ban perking ta jingrung kertap jong kibri ki banabar. Ke kebangi kwa dek amendment bill jong snam arja arpo. Tinggilah penpau yang kata khmat jong u sembut menteri rang ba bat nak liang ka jong u lo ong ba ka lenti ke banyak syakmat jong sarkar jela ka deban peti kenapa ka amendment bill jong senam arja arpo ka deban trikam ngalor kenapa bakini ki an ki bang sarkar jela ka tre kimdei ban ya tengku bat ki an jong sarkar kemi kata ka de jing tho ka bawan nata MHA ya ka bangi iklam yo I ya kata ka city ka de tang ka jing penpau nak liang jong u sembut menteri rang ba ondang ilayo ya ka city ba kata ka jing kentho le singin salak pat kumnu ban penpai la ne ban ajing mut ka sarkar ka I ka ba maka ka de ban